dan artli ka benta ha ka jing em jong breu pinito ka banung kong pinyo I so how tau breu jong umen sim ko we uso jong umen sim ko badan kandai tali uso umen sim ko bat nang ta ka we pat ka benta ka dan bakata ka dei bahauta ubreu udan ka jing ai jong umen sim ko kan mau ka teng ila ka arsin yang ngi haban check ila dia la don ne mu tau so bat kita ki jing ai kajing ai de kajing syakri ya kiwe uso kadai bangan yo bangan kemen ya kata kajing long ka jonga haila de ha utrai kada ngim don ka long ka ba yang ni kata tip Genesis kini ka ying ka balate la utrai ka jot no na kam khot yo utrai ka don kajing adai kam khot hakana kali la ya ka khot so bha yo jisu om dang ba ka khot handai ka ong yo jisu ngadon ya ka problem baru Jisu solve ya ke problem. Panang ta umi banlek ban pankut sendan ya ke temple Jerusalem. Oh gifi Jisu umdai tamun pelaj ya fi na ke jing na ke jing jar na ke jing pang na ke jing sitong. Handai wong ro ngan pankut par ya pi ba pin yeng khmat jonga klem jing penrem haga mansim haga jing en bat haga mat ke. But haga ni ke si ni kwa ban kren na ke tin ke jong utrai. Pila ban pai lem bat nga na ke gospel ke jong Yohanes ngit pila jios ngo berbor sepang gani kata kadai ka kamba ka bautrai ule hapo kana Galilea lane hakata ka yeng song kurim hadeng ka kwa banwan ra akani ka sngi ya ka artli ka jing sisha sepang ka jing dei ubreu badu blai okay artli ka jing sisha sepang ka jing dei ubreu badu blai namar hakani ka sing ale ben pini fi na ka gospel jong Yohanes mat kum joro na ka kitab Genesis haba pi pai sing ni ki artli ki benta ken mau ka Genesis kadai ka jing sedang ya ki baro bat ka gospel ka jing Yohanes ru ka batai ha ka gospel Yohanes ka batai u ei ba ublei ulong dei nama kata ka gospel Yohanes ka compare bani kini ki wei pat ki gospel namar ka sedang lamba kani banong ba ha ka beneng kong ladon ka tin bat kata ka tin ladon bat ublei bat kata ka tin lalong ublei ken But kan mau haga Genesis ru kaong haga ba meneng kong kani artli ke kentien kani ga jo haga kitab Genesis bat kum joro haga gospel ka jong Yohanes ken bong haga ba meneng kong kaong blay lo ta ka beneng ba ga kundo haga kitab Genesis hare haga gospel Yohanes kong haga meneng kong ladon ka ktien ka ktien ka bemot shwa ke baro ka ktien ka ladon u blay ulong ka ktien ken ya kaktin dei namar kata kani ka singin ya pet ya kani ki artli ki benta namar ka don kani ka longying ka baken mau ya ka ban khot ya utrai bar ka don ru kata ka breu ka baken mau ha ka por ka jinge ban lek show utrai ban ngin ya pet ru kani ka longying ka badon pat na ka kitab Genesis ha ka lenong ka balai ba kumno kam ken mau ya utrai ha ka por jong ka jing pen shoy ki ba bon ba ki breu ha kani ka slakando ki ken mau ya ublei ka dei tang ha ka por jong ka jinge Hari hakapor baka wan ka jing penshoy tang ki rai hi no dala dia. But haba ki rai dala dia ya kata ka jing penshoy ne ban fight ya kata ka jing penshoy daga bor jong la dia barabor ki kelon ken. Ngini pet hakani ka por na ka gospel Yohanes klenong ka ba arken. Haba ki puli hakani ka benta kamta me ka ba harum ka ong ka khot ba khatway ya kani ka ba nungkong na ki kamba jong u. Kani gini ka kamba ka banungkong do bau Jisu ulale hagata ka jing syakri hoot Henry shwa jo kani ka kamba kadon ka ka kamba berkata ka kamba marmet kamlong publicly kata ka kamba bau pendap ya ka ling ka jang Petros babaro ki metip ya kata Henry publicly babaro ki tip ya ka kamba ka kani namar kani lale hakmat jong ki pajba Henry hangani ka gospel Yohanes ka Bible ka batay ngala nga puli fi ka dekat ka ba arpusan u Jisu udan kani ha u ken baru ong kani bat dan non kamba ununuru un plasha pang ubreu na ba uhi utip ke ka bala don ha ubreu fi u Jisu dan kamba no ban pla ban no balai hakmat Jisu ban batay sa pang jong ta ubreu hane ka Bible hane ka batay bu Jisu utip lupa ya ki baro na ka banta ki breu ne kibala don ha ubreu ke ka bu don ha po jong ubreu namar hangni ha po kana Galilea ka Bible ka ong ba u Jisu u shakot sngoba shakata ka jing kawai shongkurim but ha ba u Jisu la kot shakani ka jing kawai
Ka Bible ka batay ba u Jesu haba udan ha kata ka jeka ka don man ka jing ha ka ni ka jing kawai. Namar ha ka dekat ka ba lai ka ong kata ka jing ka problem baki ki don ka de gane ti haba lalut ka wan. Lalut ke ka wan. Ka ni ka problem ba ka ni ka jing kawai ka don. Berkata ka de ba lalut iu wan. Lalut iu wan. Ngam tip yok kilak kot palat ya ki brio yok ngam tip bagi don lang seran ju Jesu yok ki kamdi kambon maki ban ya kini ki wei mo ngam tip beli hanroi ka Bible kong ba la lut wan ka wan ka thau ya ka burom jong ka to ka yeng ka thau ya ka jing thiang jong ka to ka yeng bat kum ta ngala banong ya fi ba la lut i ka wan ka ba mon ka la lut ka jing kemen kitab Ecclesiastes mo ka wan ka wara ya ka jing kemen ba ka ba mon ka la lut ka jing kemen ha ka ni ka yeng. But habal alut kini ka wan lawan man itu namar uta uba penyat ya ka jingnya tho umla ba unle start pat ya ka ai ka bala ai ha ka kti ka jong uta un penyat kat kum ka ba udon hakti umla ba unle tampat tadai namar kata habal alut wan kitip ki bahayeng ngatarai uni unong penyat ka ong yang api ong pin penyat yang aklam ong ban pen bet ya kita ki baro kalong ka ba ka Bible ka batay haba kani ka problem ka don ka Mary ka badai ka kwi ka jong Jesu kala late sa Jesu ngiyo i hangne ya kani ka problem hangne apo kana Galilea ha kani ka yeng baka don ka problem ka don ka jinge wat kata ka dai balalot wan haring ini paper sa way ka long yeng na Genesis ong ipi kang kwa banon ra ipi ya ka jinga long ka way sapang ka Genesis but Gospel Yohanes, namang siong ka Gospel Yohanes ngala manong ipi kada ka Genesis jong ka Testament mai namar ka batay. But hangne hagalanong ka balay. Ka Bible ka batay hagalanong ka baar ha kitab Genesis ublay ulabo ya ubreo hagata ka per ka jong ka baong ka edit. Pinlap ya kata naga kitab Ezekiel ka ong hagalanong ka baar po pra ka ong Eden ka per ublay. Today namar kata ulabo ya ubreo hangta hapo Eden hagal nong gabaar. Hadin ba ula tao ya obreo. Hagal nong gabanengkong. Utao siya hagaman sim. Uay ya obreo ya kata ka met. Bad ya kata ka jingim. Hadin jong kata ubo ya uta obreo. Hakata ka kpereden. Ula don marway. Uba namar ka kam ka jong uwag ta kpereden. Kadai ba un sumar. Ya kata ka kper. Ken. Bad ba un trey hakata ka kper. Kada pipait na ka Genesis nong gaba de khot ba khatsan kata ka ka kam ka jong obreo kata ka dei ba un trei ban un sumari kata ka kper dei ba un sulet bung susong subam so bait hot u blay la pen biang lut na dong shadong an em tang kata ka Bible ka ong u haban prat nyut ro namar ka tien ka jong blay ka ong pinalengo namar kampat don ka nung ka jingmi hado ba obreo 4 don tengini pet Genesis nong ka ban ka de khot ka ba san ka ong gumne bat iki jingtung baro jong ka lingka men ba kim pat long la long ha ka khendo bat iu jur baro ru jong ka lingka men ba ompat la mi spe na ba utrai ublay ompat syam la penhiar yo slap halor ka khendo bat haba ubreu ompat la don ya ka ban rap ya ka khendo ka ba muat ublay ompat pen mi hadu ba ubreu ompat don but anda ba ubreu ula don ha ka kper ublay upan mi ya ke namar adon ubreu ya ka ban trei bat ya ka ban sumar ula pen mi menta ya ke jingtung ken ya ka ba un mi dai na makatakan ma ba weng ka to ka jing hikai ka bala hikai yang i ha ka por ban dang iret ba ha ka per eden ubreu usong ubami uso kat bomon kam day kum da. But habang ipai pa Genesis, kaniri ka longyeng ka ba utray uay yung ni ubreo, uba kerteng u Adam, haka kper ka jong uba ubreo, un syong un sa hangta. But un tray un sumar ya kata. Marublay upet yung ang ani ombet yung ni ubreo un syong marway. Nganay ka nung sumar ka ba biyang, but upanlong ya ka breo, ka ba kerteng ka Adam. Namar pinapuli ng Genesis nung kabasan, ya bro arngot lakot Adam. Lakot iyo? Adam yaki. But angta, onda ba kilay syong, ngantip kan usnem nekat no por ke ya namar kidon kita kiba ong ba hakakper eden kampadai hapo jong kapor kampadai ke hapo jong kapor tadai kata ngantip kan no but
hang ni onda ba kilaya don, kilaya sa, hagal nong ka balay, ka Bible ka ong kawan ka problem, hagal long yeng ka jongki. Barka kata ka problem kawan hagal long yeng ka jongki ini pet, hagal Genesis nong ka balay, ka ong gumne. Tiu tau sen ulang long, uba kamsian yakimrat baro, ka rengkau yakiba utrai, uba blay ulala tau. Bat ula ong hakata ka breu, shisha ka long kumta, ba ublay ula ong pinamyo bam na uding baro ha ka kper. Kaya ka problem bawan hangani ka long yeng kaya per marka problem hakana Galilaya. Na marka problem hakana Galilaya la banyo ina ka kmat. Berkata ka day balalot wan. Hare hakani ka long yeng habaka wan ka problem kamday ka problem bala banyo i. Hare ka problem jong ka jing pan artatin ya ka ay ka ba ublay ula kren. Kadai ka problem na kadai ka jinge. Hari ka jinge ka ba per. Kadai ka jinge ka na dai ka ba kenja do. Ka ba lalut hari ka dai ka ba kenja man sim ban pan artatin ya ublay. Kadai ka ta ka jinge dai mata ka ong fi artli ka jing si sha pang ka jinge dai ublay ba ublay. Namar ha ka ka ba nang kong om dan wan. Ha ka ka ba ar wan utaw besen ubasian na kimarat baro akarang kau. Uwan banyak keren bat kabreo. Uwan maniyo? Kanungan pingat babusain la ban keren. Don. Hari babot na piri pinya pediang ban manjur ban nga. Haba pi pos ni busain yam pi sngau keren uwan ban le ya pi. Denam dai shimotu busain lapu pinuan pat duai kana. Pastor nga man mien ka postiu tu busain lapu ya nga. Lada pi sngau ba kacing pang kanuan. Ni kecing elek kanuan. Dan api yo pi pos ni pat, ba pi yo rot yo tahu besarnya, yang pastor ngala job yo beman. Pi hadu mentaru uwan keren nak kecing pos ni kijongi. But hang ni uni besar uwan bani keren, ya kan ni kalong yeng, bakal syong suk, kan ni kalong yeng kabat terai, bat kabat sumar, uni besar uwan. Kan mau bet? Dia kata ujuk uang kum ni, tu ini pet, hang ni kapor, ya kini ki light liki dekat. Kata dia ke Job kelenong ke bakat saw ke dekat ke benengkong. Ubriu balaka nang ke briu. Ulong uba kindiat kesengi bat uba dap dak ke jenjar. Ulong ano? Kindiat kesengi bat bayu. Badap dak ke jenjar. Ngini pet dalam gospel Yohanes kelenong ke ba kan riu. Ke dekat ke balai pulai. Ngalakran ye kini ki ru api bapinyo ye ke jingsuk hanga. Hakata ka pertai pinyo ka jenjar. Hari tulong selur pi ngala job ya kata ka pertai. Ika justice kelenong ka baar ka rekhot ka baar pulai. Namar ka ski jong u baro kilong tang ki jing song si. Bar ki jing troi si tom jong u tang ka jing kuslai. Si sha wat man miru ka donor jong u kam song tat. Ka niru kalong ka batala. Ka Bible ka batay. Hagini gilay tiligi rekhot ka ong. Keski ke jong ubreu baro kalong tang ke jing song si. Bat ke jing kuslai. Ubreu bala ka na ka breu. Ulang tang kindiat keski. Badap da ke jing jar. Jisu ong hakani ke pertai. Pinyo bet ya ke jing jar. Pinyo bet ya ke? Ya ke jing jar. Kani ke long yeng ke bala piang ba. Kile ya don. Henry. Une busain uwan. Bat uwan ra ya ke jing penshoy. Ya kan ke breu. Para ba upershoy ya kan ke breu. Ngala pa fi kamday ka problem. Kabala ban sutu da ka jingkerdo ka bakan jado. Handre uwan ra ya kan ke problem lani ya kan ke jinge. Ka ba day bat ka bakan jaman sim. Namar uwan ya ka pan artatin ya ka tin ke jongblay. Kan ma ba hakalong ye ka David tangkini ki artali ke problem. Ka banengkong ka problem ka bakan jado. La ba pikerdo piduna neki kon ki kilong ki kenria na ublay lane pedeng ke shongka ka don ke jiapat lane ka baar pendai be bakan zaman sim pin artatin ya ke ai ka baka Bible ka hikai piniu ha pin artatin ya ke ai baka ai ka Bible ka hikai piong kani kamdai kani ke you kamdai but menta kani de artali ka problem baka mat ka jong ukristo ka yakendo anofi la ka de ka jinga krdo hakaba kanjado lane gede ke problem ke baya day but ya ke ai baka tin ke jong blay ke hikai namar re ban yeng
hakan nongrim jong kaktien ke jong blai kalong ke ek ke ba bar kalong yeng teng teng ka hab ban compromise namar teng teng la dalam compromise kalong ke ba ken kalong ba yu ke ba ko bang hikai yaki nyau tuli ki balang kani ka balang ka basan ka balang sardes kaladon yang kani ka jinglong boong haktien nong way get along culture kata ka culture ka badong ngin ya trailang bat ki weiro ngine yu ngin ya trailang bat ki weiro namar balai ki ong ladang ngimle ya gane de kata la korro ya ka balang sardes ka balang ka bayap ne ka balang ka bayot ya no namar balai kau kamkan mau nak ke ke baka kalalong ke yat lang bet bat kani ke ke ba kani ke ba ma ba hakilong yeng kilong sem chonga ba jong piro langin don ke jing jing jar ki jing ki ba kenja do ba kerdu ba duna lani ke ban wan ke ba yadai bat ka tin ke jong blai bat hak ni ke Genesis ke sedang nak kata ke jing kerdu jong ka tin ke jong blai wan hang ni usai ni ukali ong shisha mo pe ba ong hang ni ke ong udah ong shisha pe ba shisha kalong kumta ba ublay ula ong pinamiok bam layu dieng baro akak per fi ublay ula ong shisha kani kani kaktin jong ublay pernah perhatian dah shisha kai kani kai kaktin ke jong ublay ba ublay uang hang ni em uan man ban artatin uang kum no ublay unong ban na udieng namar udieng jubam ngi bam yu so hoi ublay haba Ukraine yang ane udieng em Ukraine be yau tau dieng Ukraine lambau dieng hanre usu tu boong utau ba mi nau tau so jau tau dieng namar ka Bible ka ong naga Gospel Matthias yau dieng pini tu lambau so lambau wei so utau so on batai uni udieng ayu but hang ni usaitan uwan ra yang ane gajing artatin but bon ba kilong yeng banta kiya hagani gajing artatin om tip ke bakaktin ke jong blai ka ong kamdan ke cikerdu ka bakan jado ko bajia hakana galilaya hare ke don pat ke cikerdu jong kaktin namar kimtep shu ya ke ka ba blai ong bar ke ka bakani hang ni la le de khot ka ba ar Genesis bar ka ta ka briu ka ong hau tau sen na uso ki ding hakakper ngiyo ban bam pe kene ke kran sha kong no na uso ki ding hakakper ngiyo ban nakran may nakabas siya ang nauso tingi yo ban bam nagkiper gid hanrei nauso jong tau ding uba hapadeng kiper ublay ula ong pinimiyo bam na u lemne kta ya u bapin yap no pi hang ni kadon ka problem hanrei ka solution jong ni ka priyo kadai dala dihi hakawan ka jing percaya ka do sen ban panartatin ya kaktin ka jong blay jaka bakan pai biang shau blay kakwa ban solve ya ka problem dalade kakwa ban penbet ya ka jinge ka ba kenjaman sim da ka jing perkhat ka ba kenjado kani ka ba ma ba kilong yeng ni sngi ngikwa ban penbet ya ka yeng jongi da ka board bat ka jing perkhat dalade hi Jing siya kanina di kacing kaba jing siya kanina ban pai biang sa ublay namar ublay ujuan hakacing pangat kasngi kladai ban ong hapo sen yung ong kumta kladai ban sange bat kladai ban pai sa ublay namaru Adam ukon jong ublay ka Bible ka ong lada pipet di kacing her pateng haku Gospel Lukas Adam ubag kon jong ublay te kumno bakim pai sa ublay hari kini kisdang ban solve ya ka problem dalade Fite balay ba kalong yang manta ka jot kadai kani ka banta na balay ngingi jot na marngim don ka jing day ba dublay ka jing em ngikwa bangin penbet hi dalade hari ka ay ba kani po kana galilaya pat ka jia kaya per bad yagata hapo Genesis na marakana galilaya ngani pai manta haga Gospel Yohanes kalanong ka baar ka rekod ka balay ka ongum ne ti habala lut ka wan ka kemi u Jisu ka ong ha u kimdan wan shu Pi kata ka di kacing per kani ka brio hakper eden but kani ka brio ka bakerteng ka Mary kani ka brio ka kran banu satan kani ka brio ka wan banya kran banu Jisu bau de blay kata ka di kacing per
Kan mau ba ya ka jing pen shoy haba kawan ha ka jing em jong aba jong pi. Wadong persyang ban job ya ka jing pen shoy da ka bor la de. Namar kat ba pidang persyang ba pin job ya ka jing pen shoy da ka bor la de kata pidang ngam man hang ta. Namar hang ne kane ka breu haba 1% ban pen arta tien kal arta tien. But kuba menta ngan batay fi. Ngidon ha ka jing arta tien. Hatong ngidey ban ay ka way ng sipaw ni em. Na makadon lut kising ikay baro. Ngidey ni em ban ay. Don baong ay kan ba nakadonod ka ba kaman ngi ay ka ay ka bang isngo day ban ay. Kwat kum tatartar. Ngay piya tip baro. Ano man nabibila yo sngo. Pangim day ban ay syu ka way ng sipaw namar ngim dan syu hakaya jang ka hukom. Babuon ha ni ite. Bat menta kawan ra na em ka jing arta tien pat ha ka jing perkat. Ngidey ni em ban ay ban numay. Dan balakli nga man kani. Pastor nga day na em man ay. Naman nga yo ya kani ka jing ikay. Mao nga ngan piniya fi tangan ni kadakot ladaw blay ula persaya fi pilayo ya kata. Tong ini pet hangan ni kapor. Ping kawin na ka jing arta tien man ta. Pangi day na em ban ay kawin na sipo. Kata ka day Gospel Matthias klanong gabar pulay. Kadakot gabar pulay. Kordit ya pi kinong to bat ki parisi. Ki ay kinong to bat ki parisi. Ki ba arsap naba pi ay yaka ba shipo naga pudina bat naga dil bat naga kumin. Pi ay kaway ng shipo naga naga min naga dil bat naga kumin. Nangta bat pi ino te yaki ki ba kam kia yaki jongka hukum yaka hok bat yaka jingisunay bat yaka jingay. Kaong ni hanay pila ino pat sa kiway pat ki jingikay jongka hukum sa pangkay ka hok ka jingisunay bat kay ka jingay to. Lada kaway na ka sipaw kaday ka hukum ka jingay kaday kay. Katob no to. Ba ba pi ino no yakay yakita ki ba kam kia jongka hukum yakay manangkong do ko hukum kaday bar balay jingay dayam Shuman man ta kaway nang sipaw kaday ka hukum ka hok kaday ka hok ha onge kay jingsanay kaday kay jingat kaday kay ngiha banino ikataro ha lada ong banino ikaway nang sipaw ngaday na banino ro ikani banong yakahok yaka jingisnay badagay yaka jingat nginino em deyam hari kaway ni sipaw hoot nga suyahap lambat ngibaro hakajway ka jingmot jonging gi kapnap denam day habaro day namar kata unong sukor suk bahari kata nong didi ap ek lak jid gya pia job si lak tap sipo wajar silak kan poi account jong pi bat babun bangop namar ladon lupa ya kata pi nang ta toy kene pilayo man ta nang ta ka ong su ang tu gini kala dei kenya pi banle yakine kala dei ke kala dei ya pi banle yo klem da ino ekai pat klem da ino ya kita ki wait. This thing should have been done without neglecting the other. Kabamot, kahok, kajingsinay, but kajingat yung piday banle. Klem dala ino, yaka way na kasi poro. Amen? Henry on rapat ik ngofing am dar kam da bun tri dekot. They tangan ni dekot pihak pan pihak. Namar ka Bible pat beling pihak pet kita don dak koma hang to. Dadan kedak semikolon nang to. Baka Bible kau angkawai ru kedak kan mulai mau kamu pendap. Tapi pihak ban suatu orang ada. Fika wanra ya ke cingsha namar kani kedi ke confusion ya ke teaching ke jong Jisu. Namar kiru ki keno yu Jisu ba une ulang kum tak deka tahu ang kani deka jong no. Jong kai sara so kai sara jong blay ong ai che. So blay. Fika ni tentang kawan raba. Namar hakani ke por ke ba mentayam. La bun pelitri ke cingkai. Teng Snow ikop ba day yok kam day. Day kata saitan kan ma ba wan man percaya pi un percaya pi ya ka day bat ke jingi kai jong ka Bible. Jingi kai jong ayu.
trong cái Bible but cái cần mau bahaba wan kum kata ka jing pen shoyem wan ya ja ka jing su tho la jong phai biang sa ka ktien ong ka tho kum no amen la da dam su tho let sa ki sakri ki jong blai ka ba pi su tho ba ki dei ki nong sarai ki jong pi ki ba hikai ya pi manong hikai lem kene ka dei ne kam dei wat rai dalade na bar pi rai dalade pi bakla pi you pi bakla na mar hang ne ka don kene ka crisis ngong pi hey ba usoitan uwan man pen shoy ya ka ktin ka jong blai wang hato blai ula ban ong mo kum kata ban nai bam no ding mla ban long la da pim bam de pin yap la da pim bam no new ding de pin yap kum no ba do wang pi nai bam no ding pi wan ra lot yik ti ding barok pe ka mon ban ong hato blai ong pi bang chu sa jing yet ba bat hang ni kan ka brio ka sedang ban kren kadi bang sung tu ublai unum kren kum kata na mar ka bam da kum no new pan artatin wan man pan artatin yang ani ka benta but kani ka problem ba kani ka long yen ka banung kong gadon ha kitab Genesis ba ha ba ka wan ka chinge kam pai shau blai ka pai sa ka ching su thu bat ka ching la la de ki don ru ha ka long yen ka shong kha ka shong man ne ba de ba ki kon ki kwa ban job ki kon lang ba ka ching ai ka jong ki pi ai ka ba ai ki kon kinum kala bomon pi ai lo de ka spa parthai baro ba pinong ki kon jong ha kin tip yo blai dalai le kinum tem lem da pi su thu manong ye ki kon ngade ban ai shwa yo trai de kata ka Bible ka ong hikai yo khna kan badang yo dang rit ka bomot pi su thu ban ai ka badon ka me yo ta khna nang ta pe hang ni ka marry ka don ka problem ngane ka yeng manong om dan wan sho lalut ka khamare chai badi wan manong sim kani ka pisa kali thiet nang ta ka khlam sham pha mare ye ka ta namar balai ka su thu kam dei ka jubab nang ta namar menta ban pendap kan ingut ki breu da ubriu ka long ka bamla bat ka wan sho jisu bat ka ong yu jisu ka kmeu jisu ka ong ho kim dan wan chu ka ong yu pi so simple ka wan ra ka problem kim dan wan chu ong laman nga kim dan wan chu ong kame kim dan wan chu problem ko fitet haba pidon singem wan kum ta ka try ngam dan shu sedem try mi I ha pla jong ngam dan shu la beang em de yang try mi lang ta try ong batai ka problem hani kani wan man batai ka problem baru jisu ye kran bat ka baru wong u jisu wong ngadon kam ayu bat pa go kabreo ko you go ka breo ngan pen pule biang menta dakot balai u ong ko ka bre ka ong ngom ne ngan pule biang menta bangan pan ra ya pi ya kene dakot ka ba arpusan ta shwa ban pule kata dakot ba arpusa pa jisu ong no hanrai u jisu shem la shanya ya la de haki na ba u hi u itho ya ki baro u itho ya no mat da don kam ba unu nuru un pla shapang ubreu na ba u hi ulatip ya ki ka ba la don ha ubreu ke ka ba la don yo namar balai uci su hang ne haga dekat ke besar unda ong yang ne ke breu ong unda ong yang ke kemel jong yang ne ke kentien kam dei ke kentien ke bajai jai gene bodo ong uci su ong haka ngadon kam ayu bat pa go ka wow balai namar ong ka por jonga kampat poi balai unda ong kum ta fitip u Jesu ada pi pule ya ke history ke jongo ha ka por ba udang ren ki bon ki ong ba ki don ki nong tho ki ba bon ki ong ba une ude u khon u bam dan kpa u khon bam dan yo kadon ka we ka ching tho le u dan we na ki u biang hi ba u tho u ong ne ha ka por ba u Jesu udang ret ki ong be ude u khon jong ki rong khon jong no namar ki ong ri we na ki sipai la bat bore ka mari bat khai au Jesu nang ta kum katar ko don ka theology ne ka jing batai sapang jong Jesu lane don bong tip shu mono bade ukpa bat kham ta me ki ong be u Jesu u dei
ukon uba penjak burom ya kayeng. Namar ki kenoru bau Joseph bat ka Mary sya bakine poi sya kajing tho kilayahap. Kum da kidan kayu. Bat kaning ri kajing sya keren be sya pang jong Jisu. Hakapor bala kayu badangrit. Nadu dangrit ki ong kata. Bat ka Mary hakane ka por ka banungkong do ka ong yu Jisu. Show yourself publicly. Peni mamelong ukon jong blay. Namar lata me peni mamelong ukon jong blay on pendam no ya kane ka jingkren na ka jingem jong a. Namar blay ki breu ki keno ba ka Mary kalong ka breu ka bamkoj. Dai namar kata ka yo ya uni ukon. Ya no? Ya uni ukon. But they tangu Jesu uba panlong iladero banlong im kaching im kumunasar. Hanre kinigwe si para jangu kimlong kumta. Kikeno bet ya ka Mary. Day na magata ka Mary haba ka kendo ya ka problem ha ka yeng ka let show Jesu bar ka ang yo Jesu. Jesu kim nan wan show bar Jesu ang udah keren ya ka bre baduang. Jesu ang ka ngadon kam ayu bat pa. Namar balay Pins jubab jangan pin lap haga dekat ke baar pusau. Henry u Jesu syam la shanya elade haki naba ui tu yaki barobat da dot kam unu ru un plasha pang obreo naba ui tip ke ke bala don ho obreo. Utip lupa ba Mary kawan layu. Kan mau Jesu utip lupa. Kebelai bawan. Kan ega obreo. Tega tau ang pa wang ayo. Tes un kornem. Namar kamari hang ni ka ong yang ni ka benta. Wang peni show yourself that you are God. Peni la de melong blay de meri kon jong blay. Namar batkin sngap jar ka ni ka tien bat kam dame mano bakren. Ta. Lada pisa keren ben hayeng. Mano bakren ben pai vi. Ha? Kan ngot pin manjur bat nga bang ngisa keren ben ba da ki bahayeng la jong hi. So barakti. Pasti 4% dari rakti. Hah? Nano siya keren ba? Kani ka ching kawai, baki ong, bakani ki bahayeng jong ka Mary. Ngut bahayeng jong Jisu. Dai kata ka Mary ka ong, Jisu, lada mela hakani ka siyam, kini ki bahayeng kin sengap jar. Fiyo manta? Kini yu? Fika Mary kawan ra ya ka problem. Hanre, lang ba kata ka problem ka don roy. Tang kisi dua. Try pen kala ka bamot ya ulok jonga. Mdai tang bun kala bamot. Nama pitip ada kala bamot un ai Bible la tek man kata yo ti jong pi. Denem dai na. Ha? Denem dai na. Ki kan tai brio bala e song ka deyam. Fi kano ka cing dua yam. Kadon lang te ka cing ayu la jong ro. Dera. Pi ka Mary ka ong lada me hangani ka ceka me perkela ya ka wanyam kan mau kajing syakren ben baro kan sange no naru kan ega sengi namar ki bahayeng baro ki dan barkini itu ngagam keren kai pa me dei kun jong play ka Mary sese be kendo are uni kun bahe ukpa de Joseph ka Mary ka ong no tharai kan thai bre ngakwa ban ba pin song thu ya kan ni ba pitep mau ni ukpa dei ukpa dan bakli ni kun jong pi piang hoi kata nga ukpa pat kameri kan ngom no uni itu di kun jong oblay bangalapon daw man sim bakot kimi apa sniura na yin nano Pio am kabamot kani kecing tu kana kadon bet badai ni mata kameri kong pedi tu mai ladi ba medai kun jong blay kidu na wan ni ne Jisu ang kapor jang kapat poi. Ong ifi ka jinget yang dia dapat kamera ka ong no. Ka kami jong u kala ong hagi syakri hagi syakri. Ya ke ka ba unong happy pinlek ken. Ya ke ka ba unong happy pinlek ken. Kan mau la pikwa ya ka longyeng ka bala kerku. Le ya ke ka ba Jisu la ong. Amen. Kani ka beriu ini pak biang mata sa Genesis. Kani ka beriu em. Kani ka di kecing pat. Ha kecing dai jongi baru belai. To. Kani ka yeng kam don kecing dai ngala manong ipi.
Kabakenja man siem baru Jisu. Hari kabakenja do kadai bahaya. Hari hang nile yak pereden. Kinile kini kilong yang kijang utrai. Utrai uperlong yang kini kalong yang. Kinile alis baru utrai ujuan hak jing pangan kesengi bandi kendo iki. Kila di benong me besain me keren bat ngi ap ngani keren bat ublay ngin sa jubab ya me. Kini pat kiong dan kamera ngan jubab ikan mau. Wanam ong bu Adam udang bun kamah ne. Dan bun mak kibriu kiong. Adam tu dan lang bat kabriu. Adam uyang secengai. Namar balik ngada puli kan ngada khot hang ne har tong chupni ya pi. Lada ki yang secengai balik unlong kum ne. Tong ini pait kada khot ka ba Henry ko ong kum ne. Genesis lai Henry. Bat apa kata kabriu kala Yoi bau tau ding ulalong uba baban bam bat uba itenat ya ka kemat bat uding uba bed ba ya ka ban penstat kala shim ya tau sok jong bat kala bam ru kala ayu kala bam ru ka Bible ka ong bat kala ailam ya no hala utenga uru ula ta lada u Adam semut udan hang te hap terpom hang de hang ni ka beriu ka bam sok hab lem no kala ban ban su ai bet kap khot na Adam, hang ni katok bakot ru. Kamu Adam yang baik, bam sama pang sampai sebam songa. Long kumno. Start pula senrang ah. Senrang em, tadon jingek pakran ni galok. Kan mapi set kan mapi. Tadon jingek kan mapi. Dasuk waktu keren ra, ngai senrang dah keren, ngai dari senrang dari keren menga. Tadon jingek kan pi kam start pi kan kam syampang bila lah ben pengop kat yang ini bila ben pengop nah bakalan kau kentai bro da poi phone na po office phone fi ang pangapang dalam dia tu merap phone rum laju vi pangjur ru kata tiak pada hiang ada tiak hospital Pet Adam dan lang ajan, bam apa kan pet lada payap ublay selesai sekawai pat ke Adam yang Pi nomor tiang deh, bam ni yo yap deh, pak bam shua, pak ayu, kum ngam jubam sat, warabot rayo kiki itu yang ngap hamat syairus, mat syafi, dalam mat, tadi balik dari syairus, nggak sebab nama awar balik, pak mat syai, kata hari kecil om deh nggak kiwe, ya jangan kalau tahi, tenang gimana, kan bisa. Kan bisa, but kene kede kebenta ba, dia kata wanum ong bo Adam ujang, dan lang ajan upay bikalok kale iyo. Oh, kumtu mo. Pebat bun ba senrang siong senrang kat arbor, kata kami senrang kat arbor, ngai kan thay. Namar kara umro dah katin arar telibet, ayeng, senrang tiabet jai, sekela isya, trailer thay. Ne baklana. Tiak lang keju kepor, kita tiak loy kan thay. Kaban set jing set. Pi menjur kulen kumi. Pi bahaya ngangetep nomor ngai rock bae visia. But kajia ha kan ege jaka, bau breu, ubam, baki kla lengkot, baka dukut kajing ada hijong ki badu blai. Hadu kila syapting, une ublai baki yo ne ublai kila syapting baki ri hadin jong ding. Kadau belai haba kadon kecing ki kwa ban selfie. Ki kwa ban yo? Ban selfie ya kata ke problem. Kata ke problem ke bayadai bat kejinget ke jongki pat ublai. Usaitan ruang arsin shisha. Uang shisha haka dekat ke ba nengkong bat shisha haka dekat ke ba saw. Upenon kam arsin ujisu haka juga dekat uang shisha ngong api tapi pulih naga gospel jong ane senang gabalai uang shisha hari setan utip bahai benwan ya kata ke shisha ketrut jongo bat lakum ngop kini kibriu namar balai kajinga jisak balai ki ngop ke problem gede baki klam lek sa ublai ki ong ngin ya lehi kan mau bait hakano ka porem ngapan mapi ngin ya kelon lada ngi kwa bangin job hino dalade ya kijinga dalade ngin le no kumba usaitan uwan kren yang ni gabriel haka Genesis haka gospel Yohanes ka Bible ka batay kani gabriel kawan kren pat so Jesus kan mabay kani gabriel kay kren baru usaitan Henrik kani gabriel kawan ni kren baru Jesus panong Jesus om non wanjo Jesus ong padon kama yuma pa
Ngapor jangan ngabandai. Ko kabriu. Hari namar makanik pat kayat daga jinget kalaong. Ka Bible ka batay hangni. Ujisu nganget. Kadon ka jing ta namar balay. Ladon badway. Kan mau kene away. Ubriu ha Genesis tip bandway. Hadu pat poy kalanong kabasan. Usdang banwat yo balay. Uperkat bet tang baladon ka jinget day labyang. Kaya ka problem ha Genesis ka day kene. Hot ublay ujuan ha ka jing pangat jang ka singi. Henry ublay ukwa bandon ke fellowship lani ke jinge keren baru brio lani ke jinge day bo brio unwan menye keren baru ublay uyo ya ke problem ke jong brio ulong marway usolve ya ke problem bo ai ke nong sumar Henry kamot bakilaya biang namar ukwa maki kinwan pat akhmat jong o kwa banong efi jaro bekot kerpat iga kerteng ke jong trai online station ong room spokat lai ko ong gadon kam yang apa dia pi de baniu ban kot Wadum shim sting ni kecil, ngalak kelaba mut, lak kados senam, lak kasan senam, lak arpo senam, lak san senam, nen mentadang shipanai. Wadum shim sting ya kata tang balak kelaba mut, kenau hak kecing kelaba mut, pilak don hak kecing adai, badu belai, kot yo belai man kapor. Amen. Ya keren badu belai. Lak adai hak kecingnya, lak adai hak kecing persoi, lak adai hak kenung kebentang. Kot. Namar hak kecing kan wan betang ni kear, lak kecing jar, lani kecing persoi. Haka jingem jong bangai tangane ar, la ka jing jar, la ne ka jing pensoi, hana hebaro ar benta, kot ya utrai. Amen. But hang ne ngano fika mari ka leit banong, trai, hoi, ka sak pen bet, ha utrai. Kong, ko ka breu. Namar kani ujisu ula abasu to ka motif jong karo, abaka wan man kot, bakan pen pau ila de bori kon ublai ka bamon, un weng na la de, ya ka jinglong illegitimate, la ne ta jinglong ukon ubakam kapa. Handrei. Wang ko kabreu kampat day ka por jangan pan pau ya kata bangadai kon jong blay bangak begini kampat day ka por handre na marba kalaya kran kali ong ya tegi sakri kongo ya kay ka bawang but kayo ya ka jingat nganget yu jisu wala daw di kon uday ban kongo hare yo iru komutrai wang ka jingat jangan ka breu ka klaim ha na makasuto wala da ngajubab ya ka kumta ka klemtot kan mau shwa kan nong kanan la day ban tot yu jisu day ban tot kamari ya ganong ganan uong ngam ju ai ke jing ba makikso uyanu jor ya ka berkikso hari ya mari uyanu jor ya ka kum kata ka beri ordinary sa ka way bat kum kita ke beri badana ta kasnong badamar bale hang ne uji sudah na ka way ka banta kani ka beri ka lek be kanong uong mai ko ka beri ka dai manong ka fan la dai manong jing thot hari kani ka beri kami nang ta ka ong kita sakri kongo kalbo uong mo kalbo uong mo dai ka tangan ong fi kan mau ka mary ka ong kongo yu jisu ka kam ong kongo yang a Amen. Haba pisha kri kan mau, ba pisha kri yo Jisu. Amen. Nama ka Mary da kaktin jong ka kongo ano? Yo Jisu. Nang ta ka Bible ka ong. Kadikay ka bakadon hang ni kayen. Kam dan wansyo. Kam dan yo. Kam dan wansyo. Henry kadon kita kikra kibada umau balabu knang ya kanyam jong jing penkot. Kadon reuteli kita kikra hakata ka yeng balabo ya kita naga banta kata ka jing penkot kibo hakikra mau but hang ta kibang nyam ka Bible kong arne laimon begile bo ita kikra da maru jisu uyo i wong lada nganga don hang ni belai man bu kerpang ya kita wong pendap ya kitaro ken maru ikane gawai wat sakri tu yo try tanga ka sing belai hari man kasngi perchlay la de da ko bagay ka tin ka jong try amen sti sing nga pasas ka long basan ka kren ya kata bo sat yang i da ko ken amen ka baday ka tin today na mar kata gini puli hani ka posti sing nga pasas ka nong basan da khat ba pun riu ba unyo pen ko ya ka haba ula sat ya ka da ka ching sat ka da ka tin da kay ka da ka tin try kwa pat yang i tang na kabentakan ka siu try bangin tepat dia ka tin sombre ukwa man ka singi ngin pendap ya ka pendap igay ka ka tho igay tin tho ya ka tin wang pendap baru pa pendap kita ki sakri bar kini ki sakri am ki pendap ya kata ka kra da ka ki kongo namar ka mary laong
Pengenget kila banong kani kay bulale de kata Isaya san pusan da ka pra ba khandai wong kalenti jonga ba kalenti jong pi kame dei ka jingmut jonga ba ka jingmut jong pi kame dei ubriu don kam wan hang ni haru jisu ong pidon kam pin pendap da ko ken mau ngi don kam ba yu trai wong pendap le da ka tien amen pi ong trai nga don ka jinge trai wong pule ya ka tien jonga namar bele fitep bele upa pendap hani da ko kadau ka dei wong kani ka kra ba la pen ko jam kanum ko lam da ko ka dan nang ta nama ka krateli kam nam lam pan ko bla don ka kalong kum juro ngap no pi utrai kwat tang ban lek kamba ukwa ban pen slay yangi da ka tien da kai ka tien but hang ne onda bola ong yu ta we shakri kira ki ai yu ta unong penya yang ne ka jing khawai but haba ula ra ya ka ta ko hau ta unong penya ka ta jing khawai haba udi ya ka ta kawan udah lengo wang ai kadon ka ba per kani ka wan ka khambang man kitu ki wan baladap balalot balai ka long kumta kadon ka jing aper but wan man kli na kita yeng jong kata ka yeng but uong heki uong anda kumta nong san sha jong jing khawai ulamat ya kata ka bala panlong wan but tip nang no bala long henry ki shakri ki bala tong ya ka ta ka ki la tip uta unong san sha ka jing khawai ula khot yu nong lek kurim you know nong lek kurim ula ong hau ubreu baro ujubo akamat ya ka wan ka babha nangkong but onda bala di bha saya ka ba khamsniu me pat mela tingka ya ka wan ka babha hadu menta pi kani ka dege une unong panya em udi usutho ka jing per fitep kani ka jing per habangi man sha ngem pat kala ka bamon kibreu kila jumat ya to ka jing em jonge but anda bangila kala ka bamon kibreu ki mat kumno kan mawet ka jingem ka bala kala ka bamot ka day ban mat khambang ban ya ka jingem bampat kala bamot mansua amen lara ka jinglong ka dang khamba ba jong uta ubreu ubampat kala bamot ban manga ma phi bala kala bamot am ngi ha ban check yela de namar hang ne uneu shakri jisu wa ta shakri khera bat uneu shakri ai ngo yo blai bo priang bet ya ka jingai wang kongo yo jisu ulek bet ura bet ya kata wang sim di para bau di kawan ka compare ngasi ong kamne lau jisu dan ha ka chingem jongi kan long compare ban jong ne ka perthai meneng la pen puli fi lai tili de khot job khat sao gospel yones khan real but kum jo ecclesiastes nang ka baar ka ba batai bet ba ka jingem ka jong breu ha ka ne ka perthai ka ba dap da ka jing song si da ka jing kuslai da ka jing jinjar sudah wat la da long tang kindiat gisngi hari kan ni ka jingem mem la da yo no ya utra yo no ya no utra yam kini ki khot ki kalalot namar ki yo ya ka jing suk yo ege makane ka perthai ka bala banai de kata ki bri namar yo jing suk ki wat ya drugs ka jing suk ki wat ya ka kyat ka jing suk ki wat ha ka kam auria ha ka kam khalai ya ka jing suk namar ba kimyo ege ya ka jing suk kiwat haka spa kiwat haka entertainment kini no gibanta banyo jing suk kimyo hari ngap ma pingi yo na mau try open kala yang apa de pi but open kala haka sam lai po ka khot ka cut way ka ong open kala ya ka jing song si sha ka jing shot but ulai no ya ka jan kan but open dap da ka jing men amen Pili kata ada ke jing per kanega yeng ka kerdo ya ka wan habo jisu open kala ya ka sha ka wan ulau no ya ka jing jar jong ki amen but open kala ya ka jing song si jong ki sha kai sa ka jing kemenda kata ka dega kular ka jong try kan ma be hoi kan don ka jing jar ka bible ka jing jar jong ba hok kalong si bon hare na ta ba hok unang man khot kar pa dio try wangan peni fi ke ka ba kraw amen ngan pen kala ya kata ka ba pi ong kamla ya ka ban pen kala ken wong ngan siu dap mga ya kata ka ram ba pi ong ngamla ngan pen i mga dai mga ba ai ka bor ha ka ti jong pi ba pin yo ya ka spa amen dai mga kata ka jingpang bo doktor wong ba omla shu try wong dai mga ubla taw ya ka men ban ngalong ublay halor ka do baro amen Fika ni ka mem kataw ya takak tin fika tin ka ora but mentan na marjo ka ni ka mau ba uni unong
Penyat udi uyo ujing ngero unong leit kurim ken. Ong melong ubri uba compare ban yakiway. Melong ubri uba kamno? Uba compare ban yakiway. Namar baro ki Aisyah ya kata ko way pat kejat yuan. Kababang nungkong. Ban ki saay kabablat hadien. Day tang mame ba ay ba kambang hadien. Kan mawet. Ay ngo yu blay nam taga singka kabakan jado. Amen. Radon ka singka kabakan jado ani ka singirung ini doay. Ay ngo yu blay. Hanray ka kambang banye ka singka nungkong kaday ka singka kabaar. Amen. Namara ka singka ka nungkong ka pentik na ya ka jinglong try jongi hakane ka kendo. Hanray ka singka kabaar ka panlong try yangi habaneng. Amen. Day kata la ubriu la ka tang sisien uyap arsien but ubriu bala ka arsien uem shabam jukot. Amen. Kata ka jingkular ta ka chautrai. Day kata hangne em do lengok ngopi. Kan mau ko ki bangait hautrai. La fi ong ade bangait dem. Ka jing em jong pi menta ka de ban compare ban ka jing em man shwa mo. Ngam tep kumno pi bila em man shwa. Ngam kwa roban kali ya kata. La ka de ka jing em ka ba lali kan no ba kan no. Hari mentabala yo pat yo trayam ai ki breu kinong pi compare menshua pi dang samla pim da yo I bai pi klan hanrai menta pi klan ba idoni wei bangai na po melim khat armai arang ba bang sekot mi deng ye ki tu khana yo menshua ba jupang ba hanna du bai yo tray mentala jan klang tray poi prapong atrai mai haga kerta ajan poi ngatrai ngam tu ila khamtam hari ngai bai klan mentabat mensyam tu yo dang wan seka jeseng wow. Kata tadi ka bor jong utrai. Namar balai. Haba piyo utrai ya. Utrai upen klein bor. Day tang bu pen em ya kemen sim. U iPad ya piyo gamet ka bakot ka bakya. Ba balai, ba pila ban lej, man more na ka benta ka jingkot ka jong. Oh, amen. Kan mau yang ngi wei pi wei la kot utrai. Haba upen em am u kwa bangin pendep ya kata ka jingkot. Amen. Day kata haba kawan kemen sim yap ong me sadien jonga ngampot pendep. Amen. Dia kata wan ke jingpang ong sadien jonga. Namar ngampat pendep ya ke jingkot ke jong belai. Dia namar kata kini ke yeng ke kelah belai. Belai kawan jia kini ke baro. Hagani ke yeng wan. But udah bitar nembi nak ni ke yeng ke Bible ke ong. Usa tangkat tu kat ni se Capernaum ulek no se Jerusalem badu ong. Om tangan ni ke yeng kana Galilea. Kadon kam ya kata ka jing pen khoi ka bo eu tau ma ba pen khoi hada ka khamla pen khoi ka ga pen khoi nga hable pen khoi ro ya ka yeng jong pa jong ya ka temple pinda puli hang ni pinda lap bo jisu le ka temple badu pen khoi badu ong ka yeng pa jong kan dei ka yeng jong ka jing duai ka yeng jong ai jing duai pinda yo I bo jisu pen khoi ya ka temple ka khot ka ba khat lai ter kan mau bet u jisu Om tang ba ule kamba ya pi ule you hari upen khoi ru ya kamet jong pi baga de temple jong trai amen baga jing duai kan yo shong kidan gibril la kala ka bamon ai ngot am ta kata hari patla ban pen khoi ya la dia na ki jat jing melien jong ki jing bam ki jing perkhan ki jing di om la ta pi persyang dah la dia ong trai wan pen khoi ya kan ga mat jong me amen kan ga mat ndai jong ha kan ga mat kam dai ke jong pi ga dai jong no jong trai ta ga yeng song jong trai pen khoi ma me dai ka tang chi ong ba ga ju akiman ki Bible study ga ju kai la fi kendo ya ki para bangai pi yo I ba ki bam kwai ne ki bam raja ne raniro ne pi yo I ki di secret ne ki kumbuat wat om bishar ya ki duai nam ta jong ki amen. Wanu mong kumno kila kalabumut. Yo nanong ipi ka jingem na ka na kalawan hanray pat pen khoi pi haban duai banong try ai bor ba me. Ka ong ipi ban kam dei ka besok. Ya don hang ni ka singir pi sho hani ka jaga ngatep ya kata. Kam dei ka besok. Dia kata tentang ki kendo yang ki pastor pas ni kendo ki pen khoi biniat pen khoi jem. Nganong ipi pi le ran yang ngi em ngi so ban yam nam ta jong pi. Balai namar ngiso ban yam no ila dia pite balai yo kada ngo nga pileran yang kaman to ye ruam namau try jisu yo ide pi leran no pan bor na ken ong atrai ai bor yang bangala ban pen khoi ila dia na kata amen
Kani ka yeng anong ifi kay kanang ay le. Kalabo ye te kikra. Hari Jisu ang adon kam kiti kikra. Namar pila supen kentang ite kikra kimla man lei ay ifi. Ngan peni balada ngang apen kentang pat. Kena kita ka kra kan mi kawan om ka om. Pila pen krek te ka om ngan pen kala manga sa kawan ngan pen koit manga. Fitep hale fin so si fin puli Genesis. Hanong ka balay. Kayeng ka bala koit na makita na kakpereden. Kimi nang kenta da ka jing jabo. Balay namar ki klam khot yo try. Ka Bible ka batay kan nong ka balay ki syabe no na kata kayeng. Namar balay ki klam kongo ki klam khot yo try. Hari hang ni perkara ngagalaya POE. Namar ki pen kongo ki khot try om tang bakata udah lek senan pan khot yo ka temple Jerusalem. Ngai kwa banon fi try hun tang bola pen em ya pi tang bola pen kia ya pi tang bola le ya ka kamba ya pi. Hari try ngan pen khot par ya pi ya ka men sim ya ka jingem bat ya ka met pin puli na ka waitas ni no ka san pin lap ya kata ba pin yeng klem jing prem hakmat jong try. Amen. Ken ma we try mdei ta mo kwa ban pini ki kamba bangalong try. Hari try wa ngakwa ron men ko ya pi. Ya don ha ka ni ka sngi ha ka ni ka jaka ken. Ha ka ni ka jing dei ba du bleng ngam tep kum no pi long. Ya fi ong pastor. Si sha ka ba pi ong ma pi. Ha ka si ublei ka wan bet yang ban pen pep jeseng. Ha ka ni ka sngi dumok no. Ya ka ni ka men sim ka ba wan ya le pi ka sngi try. Ha ni pi ong pastor nga sutu ba bon sen ngakwa ban selfie ka problem le jong. Habang adon nga jing nga persyang ban selfie. Yo di namar kata nga don kan ni ka jing ngam ju khot yo try ngam pai yo try yo di namar kata na. Ne ka benta ka ba live pi ong pastor nga rakar sin yang nga tip ngadep iko jing pen baptis ro. Hari nga don ni ka jing le. Ha ka jing khot. Ngamla dala dia. Ken ma be ka balang kamla pen nga ba di pastor bantai lan kiwe ki pastor kimla man pen khot yo pi. Udah tang men sem khot. How Jisu ken man pen khot yo pi. Man ong wan man sem khot pen khot yang ngamla ban lai. Di ong pi. Ngadi kata ngaju ong man ka por ba di pastor ngi ji ke ba wan um bishar para bangai. Namar pem tip ki wan dak bakum no. Tadai namar kata ngi hab duai balai ki long kunta. Harangi kum keren no. Ya don ha ka ni ka check up ong pastor hala kala ka bamut. Harang nang ya lamba kita ki jing jong ki ba kenja do. Ngaduai ha ka ni ka si pinyo dap do man sem khot ken. Amen. Ba pila ba pin lai dei namar kata habo wan uman sem khot yam don artli ka benta ha ka jik em jong breu pin ito. Ka banun kong pinyo I yo so how tau breu jong uman sem khot. Wei uso jong uman sem khot. But don kandai tali uso uman sem khot. But nang ta ka wei pat ka benta ka don ba kata ka dei ba how ta ubreu udon ka jing ai jong uman sem khot. Kan mau tentang ila ka arsin yang ngi haban check ila dia. La don ne mu tau so bat kita ki jing ai. Ka jing ai dei ka jing sakri ya ki wei. Uso ka dei bangan yo bangan kemen ya kata ka jing long ka jonga haila dei ha utrai. Ada ngim don ka long ka ba yang ngi kata. Tip Genesis kani ka yeng ka balate na utrai. Ka jot no na mar kam khot yo utrai. Ka don ka jing dei kam khot. Hakana kalilaya ka khot so bha yo Jisu om tang ba ka khot. Handai ka ong yo Jisu ngadon ya ka problem. Baru Jisu solve ya ka problem. But nang ta umi ban lek ban pen khot sendan ya ka temple Jerusalem ro. Ngong ifi u Jisu dei tamon pelat ifi na ka jing na ka jing jar na ka jing pang na ka jing sitom. Handai ong ro ngan pen khot par ya pi ba pin yeng hakmat jonga klem jing pen rem ha ka men sim ha ka jing em bat ha ka mat ken. Utrayan ko khu yang i